kasam ka bashis pa way kasam ka jing ay ngo ngan ruay ka jing isnay ba ka jing bishar hame atray ngan ruay ka jing yaro ngan le start akalanti ka ba janay alano menwan hanga ngan yad halaying bat ka donot ka ba janay ngan ombu ay ka ba thala khmat ki khmat jonga nga isi ya ka jing le jong kita ki ba kendriang kanam yos no hanga kadonut ka ba mutlap kan kendria no nanga nganom tip ye ke ka basnio jaru ba kren siar ya lau para marjan hari-hari ya uta ngan pendu no uta uba imeng ba uba sarong la ka donut nganom sya ki khmat jonga kin long haki ba yaine ki jongkari bat kin yo shong bat nga ubayat hagalanti ka ba janay utaken uban syakri yanga uta ubale syukur unam yo syong hapo ka ying jonga uba kren ya ka lamler anam penskem ya uta hakmat jonga man laka step ngan pendu no igi beman baro jongkari ya gaban ot no igi nongle beman baro naga nong bah utrai